Te ai nguh ïa U Trai. Te ha kane ka video ngan batai ïa phi ba lehse mynta ba dei por tlang da phi tah ïa uto u brown henna, lehse phi sngew pjah. Te ynda phi la dep pdem ne em da miet, te mynstep pat shuwa phin tah em ïa kato ka bul jong uto u henna ne em, uto u henna uba phi la dep pdem, buh hajrong jong ka umkhluit sa king. Te da phi tah phin ym ïohsngew re ka jingdit thah namar balei, ba phi la pynkhluit shuwa te, phi la pynkhluit shuwa te u la long syaid kein, un ym dit thah re kein. Te nga ai nguh ïa U Trai, u shñiuh jong nga u la brown bha. Namar ba nga la tah da kato, uto ba tah mynta ka sngi u brown hi, tangba une uba shna thymmai biang mynnin ba dang leh thymmai, te u brown bha. Te kum peit kane ka video ngan pyni phi kaba mynne mar syn dep sleh kumto ne em, nga ñiad te, nga ñiad da ka kti kumto ne em, te ki la bit ïong lut kine ki kti ki jong nga baroh. Te tangba um ïong pat u shñiuh, u long brown. Te ha ka por kaba phi sleh khlieh ne em, ha ka por kaba phi sleh khlieh, te phin da la dep sleh ruh phin ïohi ba u long phrew phrew kumto te. Te namar balei, namar ba u dei ba shna hi te mo. Te hynrei tang shu rkhiang, tang shu kynther la hap, phin sa ïohi ba ki ïong ha ki kti jong phi. Te kito ki dei ki dawai suda hi ban pynbha ïa u shñiuh jong phi. Ïaroh ïa U Trai. Te nga la dep em ban sleh khlieh, te namar hap ban sleh beit tang ka um suda. Te ai nguh ïa U Trai u long lati kumno re em. Te ka mut da long kumne te u shñiuh ruh un ym duh re. Te bad peit ngan pyni phi ka kti jong nga ka la ïong kumne. Phi ïohi, phi ïohi ne em ka kti jong nga ka ïong kumne. Te nga don ka jingngeit ba ngin sa ïoh beit ka jingkhiah mynta te u long brown u shñiuh, um long rong orange re. Tangba kine ki dawai nga ktah kumto te u shñiuh jong nga, nga ktah kein kumto ba u jhieh kumto te nga ktah em. Te u bit kumne kein. Te lashai da miet pat sa tah umphniang, sa ai shampoo pat la shi sngi kein. Te nga don ka jingkyrmen ba ngin sa ïa ïoh khiah beit ha ka kyrteng jong U Trai. Te kumno ban khleh ïa uto u henna rong brown, uto u ban ïarap ban pynjah ïa u ñiuh lieh ruh, hynrei ngi hap pat ban ïaishah kein ryngkat kaba ngi bam testa ïa u soh mylleng man la ka sngi ar lai tylli. Tangba kynmaw barabor ban phler noh ka shyntur. Da phi thait phler ne em to ban ktha, shu shet ïa ka um soh mylleng da ka la jew bha. Dih tang shi pawa pela, te sa phler pat ïa ka shyntur, ïoh duh pat ki bniat. Te um dei da ka um kaba khluit, da kaba syaid kein phi sa pdem ïa uto u henna. Kumba nga la ong, da phi leh da ka um bit ruh long hi. Te leh kumta kein. Te phi sa antad kein ka um, wat nym ai palat, wat nym ai duna, ïoh u duna palat. Te pdem kein baroh shi miet ïa une. Pdem ïa une baroh shi miet. Te mynstep pat phi sa tah kein ïa une. Da tah phi lah ban ih. Ba duna palat ka kynta ka dei 3 kynta. Te da phi tah 5 6 kynta ruh kam don jingktah re. Te shu mut kum lashai pat ne em phi la tah ïa une. Te ka mut la shi sngi pat kein da miet sa tah umphniang. La shi sngi sa tah umphniang ka khlieh kluk kluk ba un neh ba un itynnad u shñiuh te. Tah beit da kato ka umphniang shñiuh u kham itynnad. Ka umphniang mih shñiuh namar ba kato ka umphniang mih shñiuh ka ïarap ruh te ïa u ñiuh lieh. Te hap tah beit da kato hi ba kan ïarap bha te. Te sa khleh bha kein ïa une, nga shu leh kumne mynta ba dang leh video ngam ïoh leh bha re. Te ba nga leh marwei te. Te sa leh kumta. Mynta la pdem ne em baroh shi miet. Te la ih, te lashai la tah. Ha sleh khlieh, wat ai sabon re. Sleh ha ka khlieh ruh kaba khuid. Lehse mynne phi la dep sleh khlieh ne em, te sa sleh pat lashai kein. Ba un bat bha. Ym dei da ba ong sleh lashai hi, tah lashai hi, te bun kam em, sleh mynta ka sngi ka khlieh, sa tah lashai. Te la shi sngi da miet pat sa tah umphniang. Te ha ka sngi kaba bud pat kein sa sleh khlieh. Te tah arsien shi bnai. Te da ka jingngeit ngin ïa tah. Peit phi ïohi ne em nga la dep ban khleh bha une. Te u la i best. Te da por ba tah u henna ruh, te wat nym leit shah sngi re. Phi lah ban shu tap da kato ka shower cap. Te Wat ju shah sngi re. Te shuwa ban tah ïa une u henna sa sat shuwa da kane ka snat. Sat shuwa kumto hi shuwa ban ïoh ba kan ngam te kane namar kane une u henna u long dawai. Um dei ruh tang ba u long ban pynbra ne u shñiuh. Tang ba u long dawai ruh te sat shuwa kumto kan. Sat bha shuwa kan. Te peit nga la dep ban tah ïa une u henna. Te ïeh beit haduh 3 kynta kan ïa une. Te phi lah ban ïeh kham palat ïa kata ruh. Te kumba long ïa kane ka umphniang shñiuh ne em ha ka por kaba nga sdang ban pynmih. Te ki briew kiba ïa wan shim ki dei kiba nud ban pyndonkam namar ba kam don jingktah. Te nga ong ngin ïa pyrshang. Nga te ïa lade nga mih, te ngam tip phi ïa mih ne phin ym ïa mih. Te bad ai nguh ïa U Trai kane ka umphniang shñiuh te ka kloi bha namar kiba bun tang ar taïew ki la sdang ïohi ki da ki shin. Te ban pynjah ïa u ñiuh lieh te kam dei re ka kam kaba suk hynrei ka don jong nga ba lada ngin ïa tah 2 snem ïa une u henna plus bad kaba ngin bam beit ïa u samleng. Nga ngeit ba un mih beit u shñiuh uba ïong na trai. Te hynrei ngam ai guarantee re, kumba ïa ka umphniang shñiuh ruh nga khlem ai guarantee re, nga ong ngin ïa pyrshang. Te katu ka dawai pangmat ruh nga khlem ai guarantee re, te hynrei mynta ki briew ki la ïa phone ki ong kong ka ïarap. Te ai nguh ïa U Trai, hynrei ha ka por kaba nga dang pyrshang. Te nga ong kiba nud beit pyrshang ngin ïa pyrshang, te ki briew ki ong ngi nud beit kong ngin ïa tah beit da ka jingngeit. Te ba ki la tah ki la ïoh khiah, te nga nud ban ong ba ka dawai pangmat ruh ngi la ïoh ïa ka jubab ba ka ïarap. Te katu ka dawai pang syngkai ruh ka ïarap. Te une ruh nga don ka jingngeit lada ngi ïa shah haduh 2 snem bad kaba bam samleng ngin ïoh hi ka jingkhiah. Te hynrei ba ngan ai guarantee te wei ba nga khlem pat ïohi te ngam ai guarantee re. Te hynrei ïa kiba hapoh 30 snem te nga ai guarantee tang ba kito te ym long ban tah ïa une. Dei ban tah beit tang katu ka umphniang mih shñiuh beit. Nai tah rong re bad kaba bam samleng. Te nga la ïohi ki la don ruh kiba khiah kiba la tah shi snem mynta ki la khiah. Ngan sa leh video ïa ito naduh mynno nga la mut ban leh tang ba khlem leh re haduh mynta. Te ïa une ngam ai guarantee re tang ba nga don pat ka jingngeit ba 2 snem ngan tah ïa une namar une u long dawai te une u brown henna u long dawai. Te lada um long dawai na ka bynta ban pynmih beit da u shñiuh lieh napoh ruh. Te hynrei u long dawai pat ba um don jingktah re ïa ka shñiuh jong ngi. Bad u shñiuh jong ngi ruh un ym hap re kein leng ba une hynrei un bha pynban. Te kata te nga nud kein ba ngan ai guarantee ba u bha um don side effect ei ei ruh em ïa ka khlieh ka jong ngi. Te ban mih da u ñiuh ïong te nga don ka jingngeit kumba ngi la ïa ngeit ïa kito ki dawai baroh kiba nga shna haba ngim pat tip u ïadei ne um ïadei um tip. Te hynrei namar ba ngi ngeit te ka la long, te ynda phi la dep selek khlieh pat ne em. Te mynta ka sngi nai tah ei ei shuh re lashai da miet pat kein sa tah umphniang sa selek khlieh pat la shi sngi. Te U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Te phin ïa tah te start da ka jingngeit nai mix shuh re da kiwei kiwei ki henna. Tah beit da une. Nga don ka jingngeit kaba skhem ba ngin ïa ïoh ïa u ñiuh lieh, ngin ïa ïoh ïa u ñiuh ïong ha jaka jong u ñiuh lieh. Bad katkum ka jingsngewthuh jong nga u ñiuh lieh u dei ban mih da la don 80 snem shaneng. Te haba ngim pat don katta te ka mut nga ngeit beit ba U Blei un pynkhiah namar don iwei i briew i kren beiñ ïa nga i ong, oh, haba la lah ban pynmih ïa uta u shñiuh te balei bym shna u dawai ban pynjah ïa u ñiuh lieh. Te hynrei nga ngeit lehse ka dei ka jingkren itu i kong ka pynlong ïa U Blei ban kren ïa nga ba ngan shna ïa une u dawai. Bad ngam ïohsngew ïa ka sur jong U Blei ba kren, nga ïohsngew beit pat ba ka mynsiem jong nga kong u ñiuh lieh ruh un sa jah beit ban lait na ka jingjynjar ïa ngi kiba la mih ñiuh lieh ba ngin tah man la u taïew lane man ka arsien ha ka shi bnai. Te lada ngi tah tang 2 snem te suk em, hynrei mynta baroh shi jingim hap ïa tah rong te jynjar em. Te nga ngeit ha ka kyrteng ka jong U Trai ngin ïa ïoh khiah beit, ïaroh ïa U Trai.